Kubor nakaslem jong unongsan hima. Yelang jong ni review meeting apa ke yelang jong i Chief Minister Badon Burom menta ke jamit hadin bangyo i ya ke jingkeu jong ki cases man kasngi badru hadin bangyo i bakinde ki cases ki spread keleng saudong jong ke jela jong i barok away ban kam pensuk ya kitu kilong ying kilong sem kibayo iki positif badru kibasyong halapi jong ki ying ki sem kibangi declare kum kata ka micro containment hakitu ki ying ki sem ki jong ki kala benlong bekiyo positif arngut marway lani katnu kanungut kibadon hakatu ka tliu ying lani hakatu ka long ying kolong sem menta kasngi ngelarai ba kasorka ya kitu kiba syong halaki jong kijong kiyin ya kitu kiba isolate yalade halaki jong kijong kiyin kibom don kam banlek syaki hospital kibom don kam banlek syaki isolation centers ngin penbiang ya katu ka pocket kebingi juai mensiam snem hakaba ya ki tier bam tier di ngin penpoi sya ki tliu ying ki jong ki kani kalong kabangi sim ya karai menta ka jamit na ka benta ban pensuk ya ki tu kalong ying kalong sem kum bang ong ye pi ki bangi hap ban declare kum ka micro containment area lene ka micro containment household hakeleng jong kajela kajongi bat ya kani ngila IT ha ki deputy commissioners ha ki district administration ba kin pentrai kam ya kani kloy kat bala bakin pendon kam ya kani kloy kat bala na kaliang jong sarkar hadin bang yayoi bakadon kejik kenong na kaliang inong yalam jong katur ikong Angela Rengat iba persyang ban yalam bakla ya ke jingtip jong upait ba jong ke jela ngakwa kan ka pol ban ya thu ya pi ya ka e ka bangi ka sarkar ngilale ban ya ka e ru ka bangindang le na ka benta ka jingarap ka bingilarai mensyem snen ban ai ya kitu hidup kisuk kirangli kijuki kibai kendu jing hadu katu namar kadon ka national lockdown bat kadon ru ka state lockdown ha kate kasnen kabala late no nganya thu kumni ngila notify na kaliang jong kalebo department syaparo kinong song snong jong kajela kajongi baka sarkar kan ai jingarap ha katu kapor lockdown ar hajar sispa tengka ya iway lane ka way ka long ye ki ba ka jingdo jongki ka balong palat bat ya kataru milada ai rengkat bat ka guidelines ka basyai kedah bagi bakum kita kiba pli kiba de waidong kiba belas ni kiba traying beriu kiba lese kim don lat pat da kumway lani kiba mpan yo ya kijingarap na kanu ke skim jo ka sarkar ngilabu kerpang ar hajar sispak tengkaban ai ya iwe bat kata kajingle jongi kalomba kabas sultanat bangiyo ya kaban pediang ya ka application jong kibakum kita kilong ying kilong sem kibaduk kibenjenjar ngiyo arlak lai pulai hajar sispa kendai po saungut kiba apply ya kaneka assistance kabangi ka sarkar ngila penbenapai ba mensyemsnet bat ka ka bang ibu
hak tu kapur ban apply kibala ban apply ngila da tho syai kiba apply kidai ban long kitu kibriu ki bomdai ki batrai master rule lani ki bomdai ki batrai contractual basis ha kinu ki department jong ka sarkar kinamla asu ban apply kaba arpat kitu kin nongrep kibala yo lepai kata ko skim ka bagi om ka PM Kisan nang ta shu yakituru kibala register lepa katkum kanika building construction what building BOCWWB ka building what building and other construction works welfare board. jong kabayat ako to kabut kabangi ong short form BOCWWB kibala register kitaru kinamla shu banyo nakanega scheme bat kabakado kalong bayakitu kibalayo ya ka jokka kibatrei ya ka NRGS kabangi ong ka shispa asngi bat ya kibala don leparu ka ration card AAY bat PHH kitaru kimla syu ban apply katkum kanika guidelines kabangi labu jong ka state government kibale ya kanika kam detail ban like kajing ka duplikasi ban like kanika tai te hadin ba kilale nadong shadong kisimlut ya kicingtip nadong shadong na ka arlak lai tholai hajar sispa handai tho saungut ngiyo silak prapowe hajar sauspa kendai powe ngut kita kidai kibeki application jom kibit kibiang nadong sadong but nakine ki silak prapowe hajar sauspa kendai powe ngane tu ipi hadu menta ngilala ban pelait ya kene pisah lene ban transfer seka kaun jongki kalong silak saupu samut sispa nriu powe ngut baki badangsa menta kabagi dang ya chaprang ban transfer ya kane kapisa kisah salai thun riu hajar lai spa lai pongut kita kede ki badangsa bat ya kane ngila IT u principal secretary jongi joint commissioner labor jongi kia tresitom bat kia khot meeting nakapor sakaporu hagaba ya penbaik bat kini kibang namari ni ai artli kibang kawai kadega State Bank of India bat kawai pat kadega HDFC Bank kibahap ban le ya kadega kam ban transfer ya kapisa jong kini kibala qualify ha kaneka application ke jongki na kamentaban yo ya katuka arajar sispa bat ya kaneka kam kadang ya chai bat ngangit scam ba sakhndiat por nginla ia kabat pendep bangangis kemlu bakabang account joki kanlong babet ke babiang kenang bakanum don jinge hakapor ba transfer ya kadi kapisa nang ta sibat kaningan itu epi ngila plut lai phoklur lai phowela sau phon riu hajar arspa bat kabadang sa ia kini ia kita kini ong lai phon riu hajar lai spa lai pho kalong sah nyau kulur sitek kapisa kabangin dang transfer syakini ki lai thon riu hajar lai spa lai thomut bat kane ru kadei ka sanction ke bangiyo na ka sarkar hapo jong ka labor department teka ka bangabot ban ong ang ne kalong bakatu ka statement ka ba ngayo i bat ka banakalian ki officer jongar kipet ngiyoi nakalian ka sarkar nakwa banom ya kipait ba ge bapli la se ki ba susngap tang ya katu statement sngo kom ka bade ngakwa banom ba hakan ka por sim ya kan ka official record ka bangingi ai bat ba kumbang ong ya pi ka jing keno banom bangi bampisa ban ka jing keno bangi tep sepla ngatrai kata kalom ka basngosi bat ka jingkren ka baklem nongrin ngamju kemilenti bakat ikong anjelangan inkren ya ki bakum kini ki jingkren ki babdon ke nongrim hang nong nu
ni welcome ni pediam sngau bha lada phi ai jingmut lada phi criticize kam lele rei sngau bha wat kan no namara phi ong ka bam sap kan ni kalong ka bejingai la phi ong bam sap kan ni kalong bejingai dengan kwa ban ong pek yok lada phi kren tam kan kerto syakamaladi kan ni ka bangakwa ban kren nek basai namar ba ngas ngau sen ye ka bepli ki pai ba jong ke jela megla jongi yo bisa yalam bakla ha ki bakum kini ki jing pentit ki bom don nong rip ban ong naman ngai i ka statement ke jong i ong baya kaneru ngi klem siu lane kaneru i komba misuse mangi ne ka surka tengah kwa ban kren de ka basai ha kan ni ka janmit ngau ba ngatrai mapi ki media ngau ba ban pensyai pai ba ya kani khanang ban numdon kanu ka jing sungthu bakla halor ka jing pendon kam jongi ya kani kapisa batru halor ka jing pendon kam jongi ya kani ka badai bat ki registered workers katkum ka an ka baka sarkar India kalapas dikata kadi ka bangakwa ban pensyai yang ni hilak ban sekri bahai pai ba they what yele ka ai ngau pi nomor bakani kamlok it is not fair but ngada kerpat jur ko mo pi ya parok kin nong yalam jo kiseng halang to ye tre lang ban ni ke surka ban ngimde ban siap ban yele ka ai kumne na uta ki pai ba bakli nomor ka banga iteng ko bagi pai ba jo ni ki sat kham ngai ya ki fake news ban ya ki ban ni bade ki kham sutanat ban sngat ki khobor lam le o bayak uta nawan jing sisa kam de ya kata pada kira spread keleng ngap khobor tengah nas koban ong ki pai ba be ngau ba wat sngap than ye kum kini bijak amle pek ye ka kam ngi don hang ne ha sarkar mdei banga ong ki bi don nak tai ladi but wat keno nga job na prusla posisi ngong pi besania ki pai ba jangan na prusla posisi pimla ban ong mo pi resign nga pimla ban ong bikin man ki bom trekan hakum kan ka pandemic ngai i ya ki trestom poro anu phongot ye mali la ka jong sansi ngai i ki MDC ki bi tre ngai i ki seng bahalang di bakher ki trekan ngai i ki seng balang di bakher ki trekan kiarap i ki banduk ki basuk ma phi pinwan ban tenra kembang ni ka kamu ayu phiru balai phin trekan yarap lam ni ki banduk yarap lam ni ki bisito ngong phi ngai i ki babon ba kireu simetro ngai i ya ki news don tu we ba karstiu ulai samja ulai hi nang ta ki babon on phi ki sen ki society ki ba pero ngai i ki samja ki pelut ngong phi ublei un khu ya gitu ublei un khu gitu ban ngai tu ublei un khu lang ya ki pai ba jo ke jelam ni kala jing to namar bakani ka bengi im menta kalong ke jing im ka ba ma ong ye pi ka klam ka i sekhe ya du ka ngim don por ban ya ai ki fake news sgau bahawat ya ngap i ki fake news ngim don por ban batai ye pi ka bom dei dengo pi ni don por hang ni ya ka ban ya te namar ba ka kong san ka jing im jongi i don kam sa ya ka kot ka khia jongi ka don kam sa khnam begin lai na ka jing her pa jong ni uknyang jing pam bar dei tai dei kentin mangakwa kan kren kan kapur Chaphang to Megala building other construction workers welfare board kabakalibo department ka ai ya ka tu bensemsnen ni ai san hajar tengka uwe registered workers ngane thu epi kalong ni mensemsnem hadu benai march mensemsnem hadu benai march kiba register kabangi ong kita ki active registered workers kabamut ke registration jeng ki kababit kababiang namaria kan ni haban le sistem haban renew kidon ar posan hajar news pa kendai posa
ngut ar posan hajar news pa kendai pusau ngut kini ki registered workers hakani ka MBOCWWB but kapisa kabinglala flight lu syaki mensyem snem galong ar posan hajar news pa kendai pusau ngut kabamut borok kini ki beneficiaries ki balong aktif ki register hakatu kasnem hau benai mat hadu benai mat jong ar hajar arpo ki don ar pusan hajar news pak nei pusau bat ngi pelaj pisaru syabaro naki bat kata galong boro ar pusan hajar news pak nei pusau claim minus uwero bat ka amount ka bingi pelut na kabenta jong kini ka boy khat ar kulur prapu kundai hajar news pak kabalai kabangakwa ban persyai hang ni namari ong na don deki spa deki lakmut ki berregister ngasukwa ban ong tangkawe ngihap adiat lembaga rules lembaga ak baka ak ka krensyai ba kitu ki berregister ki dei ban renew shisin shisnem la deki register menta kasngi la shem kum menta kasngi ki hab register ki hab renew la da kim renew kamut nyim ong shu ki aktif bat haba ki renew ru ki hab seu reu po tengka ngisim san tengka si benai na kamda khat ar benai kamut reu po tengka kin hab ban renew bat nak la de renew kabamut kalong aktif la da jia kan gunu kat kum kanega ak kin yo ya kitu ki jing mentoi ki babun sertap ki bangamla ban batai lut hangdi ki wedei bat COVID-19 mentah kasih ar sau tarik benai me ar hajar ar kuwai ki kies ki batmai mentah kasih ki long praspa phatwai ki barikawa ki long respa nyuk kendai baru ki kies apo jela ki belong aktif ki long nyu hajar nyu spa prapu pra pada kini sau hajar aspa hendai ku ar ki don apo East Coast Hills si hajar si spa prapu nyu apo ribhoi kini di distrik ki babun tam kies kembang aktif ki nongpang ki bakhlat no ki long ar pasal Lapo East Coast Hills kat new, West Janta Hills live, West Garo Hills way, East Janta Hills way, but West Coast Hills are. Thank you, sir. These are the